Ngi kumba la trei sngewbhalang bun snem, bun tylli ki snem, ngi shait shah kynthoh ba ki sngewbhalang ki long bym ïahap dur bad ka imlang sahlang. Lada ngi ïa peit pat ha kawei ka bynta, ki don ki sngewbhalang kiba naduh mynshuwa kum ka KSU, ka FKJGP, bad hadien sa mih ka HNA bad kiwei kiwei ki seng kiba shim ïa ka bynta kum ka opposition party hapoh jylla ka jong ngi. Bad nga nud ban ong ba lada ym don shuh ki sngewbhalang ha ka jylla ka jong ngi, ka mut ka jylla ka jong ngi yn synshar tang da ki mafia, ki heh saipan bad ki briew kiba don bor. Bad lada ym don shuh ki sngewbhalang, ka mut ïa ka Bihar kan shim, kan overtake ka jylla ka jong ngi ha ki jingsynshar kita kiba ngi ong ka gunda raj lane kita ki political mafia bad ki business mafia. Hynrei ka jingdon jong ki sngewbhalang ka pynïada, ka buh speed breaker ïa kum kita. Bad ka jylla ka jong ngi ka donkam ïa ki sngewbhalang kiba khlaiñ bad ki sngewbhalang kiba shitrhem, khnang ba ka jaitbynriew, lada ngim ïoh ka jingshaniah na ka assembly, ngi ïoh na ka jingshaniah na kita kiba ngi ong ha ka ktien phareng ki pressure group pat. Kaba sngewlyngngoh, kaba sngewlyngngoh pat ka long ba haba bun ki khep ka sorkar India kam pynsngap ïa kaei kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi pynsngew, ngi pynsngap ha ka. Naduh 2013, naduh i Bah Marbun i la don sngewbhalang, ngi la ïakhih, ngi la ïadawa ïa kata ka ILP, tad haduh ka 19 tarik u bnai December 2019, ba ngi la lah ban pynkohnguh ïa ki nongmihkhmat baroh 60 ngut ban wanrah ïa kata ka resolution ban pynurlong ïa ka ILP. Lai sien lai shah ngi la dep kynduh ïa u Home Minister jong ka India, baroh lai sien kut tang jingshon dur bad u. Haba ngi ong tu ban ong ba ka District Council ka dei kata ka grassroots democracy hapoh Meghalaya. Ka dei ka apex body jong ka grassroots democracy. Hynrei kita ki officer India, kita ki nongïalam, kita kiba don hapoh sorkar India kim sngewthuh ïa kawei ba ka District Council la pynshong nongrim ha ka territorial constituency, ym ha u traditional boundary lane katkum u pud u sam uba ngi ithuh naduh ki longshuwa manshuwa. La ai ïa ngi kata ka District Council kaba ong ba kan dei kata ka state kaban ïada ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew. Hynrei lada ngi peit naduh ba ngi ïoh ka District Council haduh mynta, ngi dap da ka jinglynga, ngi dap da ka jingpisa, ngi dap da ka jingbitar, ngi dap da ka jingïakhih. Ha ka riti ka dustur jong ka jaitbynriew, wei ba la long ki khlieh nongsynshar, la ka kyrdan sordar, ka kyrdan heh shnong, ka kyrdan ki rangbah shnong, ka kyrdan ki syiem. Katkum ka riti ka dustur ki long pura beit, hynrei naduh ba wan ka District Council, kumba nga ju ong na ka por sha ka por, la shu mih beit tang kita ki acting syiem. Ka mut lada ngi ong ha ka ktien Khasi, ka acting syiem ka mut ki syiem leh ban leh. Kum ka seng ngi na ka por sha ka por ngi shah ïeng beit halor kata ka nongrim ban ong ba ki im, ka im ka District Council namar ka hima, ym ba im ka hima namar ka District Council. Ban don ka hima, aïu pat ka District Council kan leh.